Wat hadien ba la jan kot palat 24 kynta ka jingshong shah thngan jong ka Kong Bindas Syiem ha khmat Additional Secretariat parking lot, ka la ong ba kam pat don kano kano ka jingsngewpher ha ka met, hynrei ka shu don ka jingtlot ha ka por ba ka ïeng. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka por shiteng sngi jong ka 7 tarik Jylliew, na ka liang ka Kong Bindas Syiem ka la ong ba na ka liang ki bor sorkar ki la wan ban rah da ka jingthoh ban shna noh ïa ka surok, tang ba ka dei tang 9 kilometer, hynrei na ka liang jong ka ka la kyntait, namar ba ka jingsniew jong ka surok ka dei haduh 59 kilometer, bad ka jingdawa jong ka ka dei 59 kilometer, ym dei tang 9 kilometer. Ka la ong ruh ba kam don jingmut ban shna tang 9 kilometer. Shuh shuh ka la ong ba na ka liang jong ka tnat ka koit ka khiah, kim shym la wan jngoh satia, hynrei ki la ong pat ba na ka liang ki bor district ki khot ban ïalam ïa ka sha hospital, hynrei na ka liang jong ka kam treh. Namar lada ki ïalam sha hospital kam don jingmut ban shah thngan. Kum ban shu pynkynmaw ïa ka jingshah thngan jong ka Kong Bindas Syiem ka dei na ka daw ka jingsniew palat jong ka surok Nongpoh Umden shaduh Sonapur. Don jingsniew. Hangne ba ki ai, ki la ai jaka ki, ka la don kane ka jaka ba pynshna kane ka seng HYC ma. Hooid, ki la pynshna ïa kane ka jaka kaba bit, kaba biang, ba ngan shong, ba ngan sah hangne. Long kam don jingeh na bynta jong nga, kam don jingkut na bynta jong nga ban shong ban sah, lada marwei ruh nga shngaiñ. Dei na Nongpoh sha Pyrduah. Ka dei ka surok kaba hap, kane ka juh hi tang ba ka dei tang 9 kilometer tam. Te ka dei beit tang na Ïew Mulong, na lad Ïew Mulong sha Pyrduah ka poi 9 kilometer. Te long lada kin ai, to mynta nga tip ba kin ai ïa kata ki shu pynbeit ïa nga. Lada kin ai mynta tang 9 kilometer, kaba mut ba ngi kiba sah shatei shakhmat, hangtu haba kut utu surok ka mut ngin sah noh. Te ka long kaba eh kein ïa ngi. Ka long kaba eh ïa ngi ba ngin pdiang ïa uta uba tang 9 kilometer. Te uta 9 kilometer ruh, ha ka jingpyrkhat jong nga bad ka jingtip jong nga ka dei ka jingpynbeit ka jong ki ïa nga. Namar ba ha katu ka sngi nga la ïoh ban ïakren bad u executive engineer ba kin sa koit, kin sa pynlait ïa ka sanction bad kin sa khot byndar. Hynrei mynta ka shithi nga ïoh ba kin sa pynsdang shna noh ïa kata ka 9 kilometer. Te ka bym lah ban long halor kata ka jingpyrkhat ka jong nga. Kum lada ka sorkar ka Mynta ka sngi ki don kine ki para marjan shnong, ki dei ki paralok parajor hi, ki wan mynta ka sngi, mynne ruh la don ba wan, mynta ruh kine ki don kine ki lok kiba dei na para marjan shnong bad nga hi, ki ong ba ki kwah ban wan sngewdon lem ban ai jingsuk ban pynshngaiñ ïa nga, te ki ïa wan ki ïa shong ki ïa sah. To kine kin shu wan. Em, kine ki shu wan synran ïa nga, ym dei ba ki wan shah thngan. Ki shu wan synran ïa nga ban pynshngaiñ ïa nga ba nga sah shah thngan. Liang jong ka Health Department, long kim pat wan hangne, hynrei mynne i madam i wan shaw ïa nga i dei itu i police. Ki mut ban wan shaw ïa nga nangne, ki mut leit rah ïa nga sha hospital ban leh medical ïa nga. Te na ka liang jong nga nga kyntait, ngam treh ban leit sha hospital. Lada ki kwah, lada ki donkam ban check lane ban peit ïa kata ka koit ka khiah jong nga, ki lah ban wanrah ïa ki doktor ki nurse hangne jaka ba nga thiah. Ngam don hok ba ngan mih nangne ngan leit sha hospital, kam don jingmut ba ngan wan shong shah thngan. Nga na ka liang jong nga ngan shong beit nangne katba ki pat ai ïa ka assurance na kumta ka 59 kilometer. Kin sa khot ïakren ïa nga shibit, 4 baje eiei kumba la ong da ka magistrate, mynta la wan ïakren ka magistrate mynne mynne. Te 4 baje kin khot, te na ka liang jong nga nga kyntait ïa kata ka jingkhot ïakren ka jong ki. Na ka liang jong nga ngam lah ban leit ïakren ha ka office jong ki, ki lada ki donkam ban ïakren nga ki lah ban wan hangne ha jaka ba nga shong hangne hapoh surok. Mano? DC. DC. Ka pynshong ka thang ne, ba mut ki ong. Kim pat ai jingmut mynta. Na kaei ka daw trai? Ngam lah ban tip ïa ka daw kaba kim ai, kim ai jingmut ïa nga ba nga wan shong hangne te. Nga tharai ba shisien ba pyrshah ïa ka sorkar te da nga pan 10 tylli, 20 tylli ki application, da nga application ïa kata ka pension ruh kim ai, nga tharai. Namar ba nga nga dawa beit na ka sorkar na ka bynta ka hok jong u paidbah. Te kata ka dei ka daw. Ha kaba ïadei bad ka met ka phad te ka don ka jingtlot bad lada nga ïeng Ka wan ka jingsngewthuh tang kata. La jan long 24 kynta, skam ïa. Ki la wan ai ïa nga da ka shithi ruh. Ba ki ai ïa nga ka shithi ba ki la nang ban shna ïa ka surok nang 9 kilometer tang. Te ka jingshisha long kam dei shuh kaba nga wan pan ïa ka surok 9 kilometer. Nga wan ban dawa ïa ka surok ka 9 kilometer kaba ka la kdew naduh mynta. Te na ka liang jong nga nga pynpaw ka jingsngewsih ba ka sorkar ka lah ban kren ïa nga shiphang da kumwei, shiphang da kumwei. Ka kren khlieh tdong ïa nga. Te nga pynpaw ka jingsngewsih. Nga kheiñ ba ka sorkar kam da ñiew ïa ka jingkyrpad jong nga, kam burom ïa ka jingkyrpad jong nga kum ka ri paidbah, kum ka ri shimet. Hynrei lada ka kheiñkor ïa ngi ki ri paidbah ka sorkar, kam jin da la nud ban kren. Shiphang ki ong ba la don ka pisa, shiphang ba la pynmang, bad shiphang yn sa sanction. Te kata ka pynlong ïa nga ba ka don ka jingsngew nga ka, long ka don ka jingsngewrem ba na ka liang jong ka sorkar, sorkar nga sngew ba ka kheiñ troiñ noh ïa nga kein, kam kheiñkor kein ïa nga ka ri paidbah ba nga wan ban dawa na ka bynta kata ka hok jong paidbah, na ka bynta kata ka surok.